Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kumajulong manlau Snem kipat yang sosnong ke Nongjri ki Juliet kemen ya ke Sngi Laitluid daga basnam Pynher dagi Panur ki badan lagi jong ki jing penwandur beper-per. Mentau Snem kuwe ki Panur ki bagi Nongjri ki Pynher ki badan ki jing tho ke belah tho Snem dok namar ba mentau Snem udi Snem hiran bagi nong sosnong ki im hapadeng ki jing dok jing kordet namar ke jing bambiang ke kamai kaji. Kumban jupen kan mau bakat tu kan Snem menchua ila yo banet bed baban saki ya ka jing shna bagi jing Pynher Panur ha ka shnong Nongjri.